Shibenta banwara ika jingkhut jing suba po ka shnong kathau bat khamtam hakilenti yak paiba nakaliang ka seng longkmie bat seng samla shnong ka shnong Umtrew riboh district kilami paiba bat pynkhuid ya ka shnong bat ru bantam ki plastik ki jabo jaban bat kiwe lai shibenta kane kasngi nadu ki longkmie longkpa bat ki khun samla jong ka shnong Umtrew ki bada ka we kasur ki la shimru ya karai ban penne pensa ya ka jingkhut jing suba po ka shnong kathau bat ru ban hikai kiwe bakin khenkor ya ka jingle khut le suba kabalong ka dauba nak benta ka khot ka khya jong ki parabriu hak kane kasngi lai don langru ka kong aidalin khar kongor ka badei ka president jong ka seng longkmie uba KS lengdo asistan rang ba shnong nalor kiwe kinong lam jong ka shnong kin man rak ya ka jingkhut jing suba shnong khamtam ba kin stok ti ba sarkar mila ji asngo ba bor ki juang ba ka sarkar lakhang ki plastik tingir kum kisnong ni khari kini ki plastik bani sno ti bat ka sarkar bat tamta te hato ha bade begini kasi plajulet mi shiki sarkar ban panjing ram em ngim pat le te kumi gani kasi ba phi tre phi mi pa kan ne hato phi se do ka bainong ne phi tre mon sobha em ngim bi se we ngi shu tre man sang bha te ka ai ka ba pelong ye phi ba ka ai ka jing thmu jong phi ban le kum kini ki jaj program hapo shnong thau ha ba kala pelong ye ki long kumi kat ne ban mi ni kum ki sang long kumi ni don ki jing thmu bangin ya bandeng ti bat bangin ya long ban ya sno ti lang bat ka shnong hi barak ka we bangin ya pynkhuid ye kini ki plastik nang bangin yo ye ki jing pat ye ki kya bat ru la kaliang hi bangin ya sno ti bat sarkar ya usiar lah nekin ya le kini le renti ban ya but ban ya bu ya kini ki plastik ha ki jaka badai ban bu ban penlang bat kin sadon kinong wan shim ya ki bat kin sa penlang lan kin sara akan unu jaka ke bakin sa pendon kambiang ya ki